sa sisian nagrinsan kanyaw tarik unay tung ka history kabansa kan mau ya ka ribat ka jay benriyo na kabenta ukun dap senrang utirat sing sim jong kahima khat saupra ngin ken mau pertu ya kan igasngi pada bangi syonga kan ikaransan ni sengo ba banya thu ya pi bagi ni ki kun dap senrang arngut ru ki bedon ya ka jingkit kli baka jing sengo na kabenta uni urang yele ukrau perkan bela the no ela ka jong ka jing em ban len yela di na kabenta bat ka ri ka jai ben riu ki ban ai ki sembo perkat na kani ka por bat kumbangi julong na ka por sa ka poru bakanum long tang ka jing sedang ni ka jing kut henry kadai ka jing beteng ngidon hang ni rengkat bat iya trilang warjri kumle sibuan iya trilang kum khna pulie jong ka PG ME ka subject hasi ngasngo thu ba ka don ka jing ie ka bakin sa aklong snam ka pikwa penya pelio jing mut lem na ka benta uni urang ele ukundap senrang jong ka jai benrio ngidon rubat ngi ya Benjamin Nyuta ibalong ru ikhna pulie jong ka ME ha ka khasi Bishbun Benjamin da ba phim karnga na mar phi kwa hi ba mat pen i ya ta ka jing sngo jong phi ya ka ka ba ngi dei banya ket leng kor lem ba mat pen pau ska perthei kum ta ha ka ni ka por nginya phai ya kini ki armut ki rangken sai kini ru ki dei ki khuon dap senrang jong kalong kur long jai kalong kha long man ki bayu i ya uni uriu yale akmat jongki bat kibam tengkai lang ka jong ka por ka bor bat ka sap jongki ya ka bangin ya peliu jing mut ngin ya kren ngin ya khana bat haba ini por ba kendiat bangin pai shaki ai bakan long bat ka jing men to ya pi baro ki ba pe nalaki yeng ki sem ni nang nu kum galat pathai ku bor menta ka bariu spa ba ti yai tre kublai sibuan bangin ya peliu jing mut dei habangi payau niu tirot sing ho ki tiet akitan dong skor jongi bat kham tama kum kani kasni khanyo tarik undai tung wat bak sorkaru ka ai yak syuti haba ai syuti ru ka don la ka jong ka jing mut dei kai ka pipis ngotu alor uni ukun dap senrang jong ka dai benrio ka jai benrio khasi jongi kamde ka bu im lemo leman kadadran ru da ki kirukom penjat ma kiriti ki dostor te hakum kani gesingi bangi kenmau kerpang ya gesingi yap jong niu dap senrang jong ka jai benriu ngi iba aga jai benriu khasi uniu u tirat sing ude u cm jong ka himanong klau te agiti ki por ngi i kum u cm u dalum ya ka dorbar kamud kai ka bangi sotu kalong ba kajai benriu kasi kadon ya ka dorbar bat agata ka dorbar ni sotu ba kadai ka dorbar ka bakirpang ha ka dorbar ni juang ru kadai ka dorbar blai namar kani ka jing buram ha kidan ka jing buram mar kaliang la usim lani di gitu rangba wat deki pat ba kita gi baya songlang dorbaru kidan ka jing buram katjo bat agata ka dorbar ki nget ba ublai don ren karbar ki kata ka gi syai ka jing mut jing perkat ban pensai kenang ba ki ba ki wanra ban ya keren ki mat ki jura ha kata dorbar kemut kinlong ki ba sohun ndami nang ta dorbar kam dam dei kata ka dorbar ka bandon ka jinga ka wang kti mo kat kum ba ngilong ka singi ong ba ka dorbar blei ka dorbar ka badon ya kata ka jinga ka kentin ho oi ber ka kentin kan long lang kan ju dei ni nga sudanat kata ka jing sngo thu jong pi ya uni dap senrang ba pi pen pau kam tam ya ka bangiu ya ka hima nong klau ka hima khat sopra ba kumno bo khasiu don na kariti ka dostor kam tam ka sanchar ka khadar dei ka tangi ong ka dorba da ka jing don akor di Benjamin kai ba pi kam sngo thu ru ya ka ba yai trei la ila pen pau ka tun dei kai shu ba pi don ka jing sngo thu halor jong new dap senrang jing su thu jong ha une u klawat kari utirot sing usim ka jing lai lon te haka karta ka jong u kadang red ba udang don tang ki ar pustan ar pon reus nam henrei
habang ipet ya kam kijing tre jong u kilong kiba rabba syasya kamta makitu kipor kumno unang ban penyat ya hima unang ban ya penyat day bat kiwi kisiem kawairu kajing long manyarang ba jong u Kubli Shibun Benjamin ya kataka jing jing mut jong pi ka jing sngo tu jong pi ka ba pi pila ban baba pi pila clay dai yai tre idon la ka jong ka jing sngo tu pi pila la ka jing sngo tu kumu klawat shim be tang ya ka ba ma ka ba ong ma u ka de ndai uburam lem ya kini ki uburam ki khun ki hajar mo ya ki para ki menteri ki korbari buram lem ya kita ki badai penyakit ya balang ya ka hima jong ba kata pi i ba ya ka main chen rang jong how utirot sing ni ti menta pat de ho ngila ya jam ka tu ya ka jing sung thu mo ka jong pi na mar ga kwa bangin ya ta bangin phliu jing mut na ka e ka jing snow jong na ka e ka jing don jong pi ka mi shabar pat ki we pat ki ba pedru ki snow thu okay pleng pi hakani kartaru pikiran si syayu tidak sing hakarta kepadang kena penban ki kam ki barat ba jong ku beli Shibun Benjamin ya kata jing sotu jong pi Henry pidang don pat yai trei ka bangila ban ya kren pat ya ka ba ka ka jing yo i jong pi halor uni klawat bat ka jing yo i jong pi kam tam kum ki kena puli bat pila kot ka kerdan jong ka masters dai te ki ka jing yo i jong pi pila puli kerdan pa kerdan ki ya ki jinga syam jong pi la kalong hakikot ne ki jinga snow jong pi ha ki we ki jinga so ba per ki jinga i jong pi halor new klawai kumbala de mai pang knet do samla Benjamin sepang ke jinglong jong utirot sing utirot sing la dingi puleru na ki history ki jing tho ken ke bangiyo ban pule utirot sing usyem ya ke jinglong sim na du bodang khna na du imat kumba kerta shpo khat arsnem ti la yalam aptin yo kuni ti hagi ti por long ba udang khna tan ti lanang penyat sweka hima da u kini jong u sim konrai mo ti tat anda hadin khat ar shpo na khat arsnem ti ushim ti pat yelede kum usim ushim ti ban penyat pura ya ka hima ti hapdeng jong kita ha ka por bolong sim o kedi ka por ban ya tengko bat ki bat ki dole hagi ti por ni yo sim David Scott David Scott de usim ti hagi ti por ni ba u David Scott kumno persang ban penyadai bat u sim tirat sing namar bo sutu deleng bajong u unyo ban sai ti gelenti ban penyaso syak ban sai ga duler ban yo penya snow lenti nya ti u penyadai ti kata ka buj jongki doli jongki doli ki la ham shai ti what happening kata pade utirat sing shim ko ngo marmar udayat bin pebin namar kumbangin meneng la da keren bag ukasi udon ka dorbar tu usim tirat sing usutu badan kam bani pliu jumot ka dorbar ndai ban churai marwai ke ti ni sotu angta ba ngiyo iba ya kani ka we ke jinglang hotirot sing bawalau long sim shim ya karai tang la di marwe ti ban snow banga ngade ba kli ti ushim ya ka kamram ban ya mir jingmut lang bat ki tigi para kher ki para mer ki tigi ban ya shonglang dorbar ti hadin kata kia menjur bat apa nang jing menjur kidan pade ka jinga soy chong ki ba kata ka surok ka surok kan long betang ka surok kanam long palat da ko moy pade ting yo iya kata but what hado ba kaja hadin ba kumno utirot sing uyai batte ka kular kamu kasikan tien ka juban lak ya pen but kite ki jing penbet chong gi dole ya pen kita boro ki bala dep ya claim shwa kilong kum tu bet kumut uyai bat kemudian basuto ba yo iya utirot sing udan ya kanong rem ke baskam kemud ba kanong rem ke bahok ya kahok ke sikentien kemud kahok ke kentiu ya kajai bendri ka kentiu ya kalong renyang lu ndai shushu ke ipade Benjamin pila banyak benrap ya kata ka ba yai trei la ya ilapen imentan to kumbala adep kran i samla yai trei te kajing i jonga yone urat ba jungi nadu ba
kilatung SIM ya una du dangret de kum baki sajong ba udai USM Riu Klau USM Trangsnam Henry USM Tirut Sing udai USM Ubalanang Lastan Ubalayo jingi kai kapapiang ba nadu ki kinyi jong u kumu kinyi klub nang ta so wei u han sing kinyi jong arngut ulayo ka jingi kai kapapiang ba naki hakaliang ka jinga talanyuat ka tukang martial arts nang ta ulayo ru ka jingi kai kapapiang hakaliang ka puli puthiru ustad bah ulayo ka jingi kai ban keren nya ka ketin Asamis nang ta ka ketin Garo ban Bodo do uwei udekar Asamis ubalawan sya nong Klau ka keteng jong u utau u noi kai ka dei u kaisia bobu snat ni papi kila ban ya kita ni nang ta hoi nang ta susu ma long ban pensu thu lang ya ki nong snap ki jungi yo ba ki ong ba udei USM Riu Klau yo ba tip mo hoi ndai USM Tirut Sing udei USM Balanang Balastar ubadon kasap wat lada kakti siliang jung u kabala deko anna negla ban anna ndai udon ba kasap te hatu piu ini empat Benjamin kumbalap pasat jingmut de yai train de kuma piu ong bau de wat tarai hap den jingnang jing start ka bau udon hatu upendon kambaklan em ya ta jingnang jing start jong u kum usi empat de ne ubat ya ke ubat ne me ke juban lak ubat mam ya ka juban lak kum ke ke bangila ban yo i ta ki juban lak ki bau ubat pila ban kedau kat tu kan ni iya tre la ban pen kedau kat tu kan ni kitu ki juban lak ki ba to oi kawe kadai ha kapor ba USM David Scott ula khod yu ban panlo ka meeting ban yasuk rei hau ka chicken ka hok ba ban yeng bet ya ka hok ti ka tai ka blong ka basong tanat ni ka chi kai ki bakin sa ya ki thiet snam jong ni ka di ka hok ka chicken ka juban lak ka hoi ki ban long hoi ke em ka di ban long em dei nga thare ngi kumpi kum ki khana pule ible i ba karta ji puli ngi kan mauru ba ki ong me dei USM ki pensong thu ba klaru ba udai u raja ba u king kemula da ong ma u le la le be en rengi yo i ka ji yo i jong ni kum ki nong puli la ni kum ki nong wat la ni kum ki bati ya ki jing tep khendiat alor uneu klawai shem ya penya ka buram jong ka pertai shem ya penya ka jing kwa spa jong u bakari bakajat ban riopat kan hap syariat deh kata ka bangia ngila banyak taj khendiat ha kan ka por ka bangio i yo new klawai ubam ya pen ya ka buram ka bor bat ka spa deh tian rei menta pa de kum gi kana puli ke pat de ka jing snow ka badon kamba ngan pa pi Benjamin ka jing snow ka badon kamba kuma pi kinong puli halor uneu klawai makanum kanum kot tang ya kan ke syuti kanum kot tang ya kan ke jia peliu jingmon kuma ka perthai YouTube li benta gi op page nei kalong kum ka dak jing pen kum ka bor jing pen kan mau lada ki bam ba teng hapo ba blok kali la kum page kalong kum baken syat gi tit snap ka bidon ka jing sngau bedon kamba Benjamin ka jing sngau ka badon kamba ka jonga hakum kan dikasih wadam tau niu klawat nak ban tau niu klawat jongi kadai ba kumngi ki khana pule ni dei ban yai pule ban yai wat yakini ki story ki history sepang kini ki klawat ki jongi ban yai pen mi susu ki kat om tang kat ni ta ka ketin kasih ndai ketin parang ru ba kiwei ru kin yo ban pule ban tip ban ya pulih lang bahkan long international bakin tip lot barok seperti sepang une u sim ujungi
Tenang ta su yo pidon bidang so sa nuot ngi bidang sa nuot ban ong nang ta ban kumno bakari India kam sim yo jing lai luat nang taki ritor nei ne pisngo ka de kata Kade. haba kiwe gini yo pule kamut ki ritor kan tip nei te yai trai ke ba pidang don su ngatrai ban benrap lane ba pinang banang penyar su ya ka bor perkat kumban Ya, benrap benrap susu lah. ya kajing ong jong samla Benjamin kadai ala dengi pule ya gitu ki history lani kajing tho akikot u uni us im tirat sing hakapor kidan tikpor ndala ele ba kini ki dole ha udan hakapor jong ka kem khat te ak diki pot tigi kini ki dole iru ki klan ba te hakapor jong ka kem khat ki biang sipai ki ki biang gi spai ha te ula pedri yelade naga banta ban laj bat kumjur bon kumno ban biang ga jaka ban yakon te hakata ga jing kem khat jong u kidan ki por ba kerdo ka bam tigidan gitu ki khar asamia ki ong asamia kiwan ai khau ya u kiwan ai bam ya u namar ak to por bale kita kiwan ai namar ba kinyo kor ya u kumusim te imat kani kar komwan ai khau jong ki ken i kumba udan te kajingerap long sumkot tang usim jong kahimanong klau i kumba namar gitu ki por ngimpat yo ya laga jong ka ri ka balai lo tingi suthu ba udan benta wat sari thoru hoi te ngisu tho ba kata ka chingele chung kamkot tanga preng jong kirilom te don kam banda tepru ba kiwe ki jai benrio hapo gejela jong ka ri India kintip bangiru ngidon yu freedom fighter hoi te kamot ba kai bi don kam ban long ba nikong naladeshwan nakari jong ni kelong ba ngin pendrung haki syllabus kabadai kata te kini ki long dien jong ni kinyo ban tip ba uni ulong si sau klawai tinang ta kamkot tanga ta long ka syllabus lani kade bandrung swa long kinong tho ken kamde ban sukut ta gi jing tho khasi kide ban tho ba da ka english khnang ba kanlong akan yat salon sar jong hapdeng hapo kari jongi ti khnang ba khiweru ki jaj ban riu kintip ba ngiru ngidon yoni unong ele lai loi ba kawe padi ka jaj ban riu kiwe padi ki jaj ban riu kintip ken hoi ti lima long pau senyang kan mo ha tikum kata pada kairap sibon kan ba baru kata la bonong ba uni u tirot sing ukut tang bat ni hang ni shu kat tangkan ni ketenum kasih wateng teng mo hajela kami megaler dang Bon bampat dah tiba mo ti ladangi le da kum kata lingba kumbala ajingmut da samla Benjamin ba ngiru kinong pule nginang yai terang ban nang ti bnya leni seban trei gede jing trei ba lese sisin gasngi ngin sayo ban penbena yar shaka ri India bar ko wai ba ngidon sabar kari India sabar kari ru ha namar ba kin tip leng hangnu umi uni klakawat ubaya le met bat mensiam dei tenang tato ho de beteng kumbang yo i ba ngi pule matang yo i kidon ki kot ki ba kinong tho kilas dang ban trei te kidon ki ba tho ki kot don padi ki ba dale research ki ba wat pnya kadai ho kum Profesor Imli dai ha Profesor David Imli itu nang tade i Dr Hamlet Bare itu hagatu ko por ile research ya tu Shapang Utirat Singh hagajingele jong ti kumgitur ni iba lada samangi kilong din nang bot langin persang ban le akatadur ba hisin gasngi kinrung hakisalapos jong ki caka pule kembali ke silam ke ban sandur ning kong ka bor perkan ban ketik ya ke jingmut jing perkan jengki ngin si omenta i jaj ben riu ngi buon ka seng balang ngim tepat ya ketenrai ni piong uno Benjamin dei ngi buon si sya kita ke seng balang bla buon palat ang ni ndrei ban wat ban yati pan nonong ti dei ho ngi pendap rukom ngam ong bang kimia pendap kia le ya pendeng suntio kia penlong program ndrei katakan long tang katugas ni kan dap no dari kini kadiban longga kajing beteng sai dei ti ladang apa piakran ya kani kabenta hatu pi kum kena puli Benjamin bila ju asngun am kita nong skor jong pi lada don manu kibla ju pensawa ya uni klawat
lada don kum kiken janong hikai ni pinajukan mau ni em pila ni em ban paidien la pidon gijingkan mau ki baken syat ya pi don to hoi to pet ay kata ka jing ngau jong pi nadu mensua ngasu long nadu banganak kena nga pulie ka subjek hasi yo tip hi mulung mala sepang uni uklawat kari hendai ngim pada yo ngam jelio ba du kata-kata ti mentana du bengi pulie kini kikot kadin jat usyap nang ta kani ka drama utirut sing lato da wiji para nang ta ka sentut ka hok nang ta kani ka menit mentah ni balasai katu to ngimpat hun tang kini kikot kimpat dapura laban ong dei tembang ilayo pat knit ong ilayo ki jengtip ki ndei ngidang don kampat ban penyar te kublishun Benjamin kikot be pipila ya thu baladon ginong tho hakadur jong ka drama dei la kalong hakadur jong ki khana lengkot hakadur jong ki pros bat kata ka dei ka ba sim dei ka ba kalong thli ndrei pen ban kaladon ke ka ki sembo perkat ba kinong tho ru kilab siap ba kinong puli ke nyawan puli ngala ban ong ru ang ni ba ka jing ai jing mo jong pi ka along ki sembo perkat ki ba koridor ba ndrei ka por kam syati dang sngu sanut tang ban penkut ya kan ni pidai bandon kanu ko kubor ka kubor lan ni ka message ka kubor ka pikwa ban kren lem nak bentah kan ni ka program jong ni kun dap sin rangkari Benjamin ai ka kubor jong ka kubor ka ba ngan ai menta hakinong sengap ya kan ni ka program ka jungi sepang uni uklawat kari utirot sing bangi dei ban yai penlong kum kini ki program bang ngin yai kan mau yo kum klawat kari bat sakawe ru banyai thu khana ru kawe kumbale ki longshua manshua ke thu khana ki khun persa haru dupe ya thu khana sapang ki khana sapang ki blale aswa hoi balale aswa sapang ka riti ka dustur ka akor ka buram ki balong ki bakong san ba kamtam ka ketien ka terlihat deh ka ketien ka terlihat ka batam kata ka ba utrot sing ru pen i bahaya ka akor lang ba ka ketien ka terlihat ba ka jinglong renti ku beli sibun Benjamin ya kata ka kubo jong pi wa pi sngau khia kum ukun samla ayu yai trai fidan ban ai ka kubo jong pi ba ka kubor kalong ba ladakan ni ka singi kalong ba tangkum ka jingkan mau yu tirot sing banshu kan mau lani banshu nyau tang ni kambo lale lani ka jing len la de jong u imat kan nempoi se te imat ka don kam yangi bangin da perkhat ba hagathma ka don arjat ma kawai kalong violence kawai kalong non violence te yo tirot sing ong no bleu la ai sap yu ban ya khun marmet te hagini gi singi jongi pade ka jing khun jongi kala banam long shu marmet lani da ka wat da ka sti da ukhnam da grenti klade yangi bangin khun da ka thama perkhat ka thama perkhat jingi kani kan sedang ningkong na kikimi kikpa kumbala ong samla Benjamin narem peyeng ki ban ai sembo perkhat ki kentui gi khon baki de ban pule ru pule kham sejrong te dan hateng pade ngi kum klet ban pen i gi khon ke ga kamram ka baki ki de ban le anda kila de ban pule le ni ke ga podan kam te kikimi kikpa gi dan kam ban pen sotho agi khon ba ngi ot baro sekata bangi kerdu kam kerdu jam kata gari ke jongi te kikimi kikpa gi de ban pen kan ma gi khon ba anda pila biang ha ke jing pule pila pas ke jing pule ki kam sejrong demo pi ban sim ti gi kam long ka kam kanam kerdu te da kata ka lenti ngi sotho ba gari jongi ka song singan namar ba ngi i ba lada ngirong shi office ngi i jai ben rio changi te ngirong she kinu gi jakat rekam ba pher ngi i gi jai ben rio changi kitanat pe badan rekat ke jiktip ha te lada ki kimi ki paswa kila kan sui gi khon ha ki pen i ga lanti gi khon ki pen so tho da ka lanti te kamut ka don jingmut
kata galenti ke bangi ni kon bang ngin ong ru bangi e ya ka jai ben rio kuplay shibon ya itre kata ka jing ang nuot ka jong pimat ba banda ailat ya pi pindang ya yuni ta ka por kam sha la ka taru kadi ka ki sembo perkat ba pila pasat klada gi ba koridor ba kalengwiar ka ba klantam dai nala rempeyi ko ong Benjamin dai ngila yo sngo bat pila yo I nalaki rensan ke bangi ngila ya pelio jing mut alor ni uklawat ukundap sinrang jong ka jai ben rio kadon ko wei ka bangi ang nuot ba kham tam ha ka ni ke NEP arpo ban ye la ka jong ka ktien bat ban pentip pat sheki wei ka jing koridor ka bangi don hala ki slem jongi hala ka ri ka jongi kata ka di ka jing ang nuot ko mala pasat na kini ki argut ki kun samla tin rei lada ka ni lada utirot sing ula bet yo sambai ban kamay ya ka hok ban kren ka jing shisha ka tibri utip lay ka riti ka dostor ka ktien ka tliet ngalas ngudai ban ong na kani kerensan hatu kani kan dei tanggas ngi ban pendap rukom kumba ang nut ki kun samla kan dei ka jing beteng bat ngada terwajur bat ngada banjur bat ngada kentu kan pamjur ban long ka lat kalenti ya pi ko ki kun nyau trep nyau skum tu yang rang ba bat wat kwa ya ka kwan mentoy ne ka buram simet kublay siboni pi ya itre kublay pi Benjamin to pinaya kiu iran ha kata ka jing ang nuot jong pi ba ngitep kumba pi ang nuot pen pendep ya kata kublay siboni pi baro nala kicaka ba pi don ba pi pej ya ka ne ka program kublay